Hynrei u juh u briew uba kren sngewlem, uba kren sngewlem da ki ummat ha ki iarmat ki jong u, u juh u briew mynta u kynti, u kynnoh, u kynthoh. Kaei ka plus point lada i leit ha Delhi? Ka plus point lada i leit ha Delhi ka long ba ym dei shuh ban ïoh kren tang 1 minit 2 minit. Hi namar mynta ha kane ngi ïathuh da kaba burom. 2 snem, 2 snem tam. Kiba pli ki MP jong ngi ki ïoh kren maximum 5 minit. Tang ha ka social media te bteng shi bteng kein. Hynrei maximum 5 minit. Kata ka dei jingshisha, leit peit ïa ka proceeding hapoh parliament. 5 minit. Kren bha pat kren bha, ym briew shong shi shong, shong noh, shong noh. Namar ngi bi thuh phi wan na ei. Kum kata. Lada ka party katne ka kren ïa ka nongrim ka hok bad ka jingshisha, khamtam ha ka jingïadei bad ka synshar ka khadar. Hynrei lada dang don ba beiñ ba kynthoh ïa kane ka jingpyrshang jong ka party ban kren ïa kiei kiei kaba dei, kata hi ka pynïarap ba ka jaitbynriew jong ngi ka dang donkam. Ki dang don shibun kiba dang donkam ban pynkhuid ïa ka jabieng ka jong ki, ba ki kin sngewthuh ïa ka lynti ïaid ha ka jingim ka jong ki. U nga sngewtynnat ba uwei na kita ki riew rangbah u ïa uba kawei ka party ka la pynmih shakhmat ban ïaireng lehse ha kane ka election kaban sa wan. Ma u ruh u ïa mynjur lang ba ka jaitbynriew jong ngi ka la hiar ha ka longbriew ka manbriew bad ka akor ka burom. Hynrei sngewthuh mula ba katba uta u candidate u dang kren shaphang kata ka jingshisha, ka jinghiar ka akor ka longbriew manbriew, ka jinghiar jong ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei u juh uwei pat u riew rangbah uba ngi la kheiñ ïa u kum u nongïalam, u pyni ïa ka jinghiar, ka burom, ka ijot, ka longrynïeng ka jong u. Nga trai phi ïohi ïa kata ha ki social media. Uwei u rangbah na kajuh ka party u kren ïa ka jingshisha, uwei pat u pyni ïa ka nuksa ba la hiar shisha ka akor longbriew manbriew. Namar balei? Une u riew rangbah uba ngi la kheiñ ïa u kum uwei na ki nongïalam hapoh ka jylla jong ngi. Ar bnai mynshuwa u kren sngewlem kumba un jaw ummat namar ka jingduh jong ngi ïa u MP ba la leit noh. Hynrei u juh u briew uba kren sngewlem, uba kren sngewlem da ki ummat ha ki iarmat ki jong u, u juh u briew mynta u kynti, u kynnoh, u kynthoh wat ïa ka jingtrei shitom, ka jingdurut, ka jingminot jong u MP barim jong ngi ban kren ban ïasaid ïa ki jingeh jong ki paidbah. Pyrkhat seh phi ïa u briew uba ngi la ai burom ba ïa u shi katta u MP barim jong ngi. Hynrei dang don pat ha ka rynïeng jong ki riew rangbah kiba dang kren ba dang kynthoh ïa ka jingtreikam jong u. Bad kane hi ka kdew shai ba wat kita kiba ngi la kheiñ kum ki nongïalam, hynrei ki la hiar ha kata ka jingsngewthuh ïa ka akor ka burom kum ki riew rangbah. Kane ka dei ka bynta kaba ngi sngewdonkam ba ngi dei ban pynsngewthuh. Namar ngim kwah ba kane ka pateng bad ka pateng kaban sa wan, ka jabieng, ka jingmut, ka jingpyrkhat jong ki nongshong shnong hapoh kane ka jylla jong ngi kan bam kruiñ.